MeghalayaPost.news Banwan rai ka kod ke subah hapa Shnong ka thau badru ban pelong ke Shnong ka thau ka bakod ke basubah kumbala jule man laus nem ka Dorbar Shnong Pahamsyiem ka larai ban pelong ke Jingpynkhuid Shnong Paidbah hak sauterik risau warjar san ka ban sedang nadu ke pornyo bejemen stem bat baro ke bon shimenta hak ne ke Jingpynkhuid Shnong kin hapan ai keteng hak por pra bejemen step ha Dorbar kol Pahamsyiem ka Dorbar Shnong ka laburu daki kendon bahak ban burenti bat lada kino ki bapin kin hap haki kendon ain balabu da ka Dorbar Shnong kane kalong ke Jingpynkhuid na ka Dorbar Shnong Pahamsyiem MeghalayaPost.news